Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka laj umkra blok Congress hagas ngit ho diang kalapin bena bakan sepenong ya kecingat pat ba ka bajai-jai hagas nginingkong na kabenta ban ai kacing pen sungut ho ya ki pat ba hagaliang kacing terwa ya kacing pen kala ya ka Foreign Contribution Regulation Act FCRA. Habagran syikilat patai kubor ha Congress bahwan Presiden kalaj umkra blok Congress uba Eugene Jarrah Uloong bagajing terwa ban pen kala ya kedekaan kedai kamat ke bakhyabha namar kan sakta yaki katu kani ki jakat rekam ki bashim ya kebenta ke bakraw hakaliang kajing syakri hak imlang ka salang hak than uloong bakani kamat kan syapet kamat lut hak leng kiri ke perthei hak ba lapen paw ya kajing sngokhya bakala bandan kajing kata ke bala ban mi na kajing pen kala yaki kindon ke FCRA ki baladan lupa uloong bakani kajing ya pat ba kan long hak shpotrik nailar hak por khatway bejibin step but sedang na fire brigade ground lai umkra but ya shadu Don Bosco Square kadi kicingya pat ba kanong ka bajai-jai klam da don jing thumu ban penmi kinu kicing kulmar an sepenlong ru e kicingya lang balingkot ha Don Bosco Square ha bagi nong gran kin sabatai ya ki kindon bathmu pen kala jong ka FCRA na ka benta ban pensngu tho e ki pat ba ulokhat e ki pat ba ka jila banwan chimintalang ha kani kicingya pat ba ban pen i kicingya tali bat kitna trekam ki bel ai kicing syakri bat jing no senyang ka babha syaka imlang ka salang Takublesi bon berkhai klaya don lang hani bangi berkhai matasi. Hajing sya ka daw ko bangi kendu ni ngalang hani kolong ba. Baro mata kalaya kini ko khobor sepang kini ka FCRA Foreign Contribution Regulation Act. Te ban pule ban batai lut hang ni bar khai don surang ki aing ki ba don betang niru kala khame hi nama kala jrong hi nama kala peh du page ne khandai page. Te ngi kerpat iki pajba iki members ka pajba ba kinyale hi banle ka jong ka research online kadon be apaka website jong ka sarkar ne tai bakin tip ba thikna spangki kini ka FCRA ber nadu snam yu bakawan house snam yu baki penkala ta ki plan ki bak sarkar pedeng kamut ban implement mata hakini ki menai menon hakini ka amendment jong uni u arhajar hundrio mata te kat ba pinang pulia kam to pinang song thu hi ke ta ke FCRA ki kita ki jing kendon ki kita ki jing pen up jong sarkar ban target be ya kini ki seng jong kirit pat kamtam kirit pat ki ba kumngi jong ngi khasi te kadon te jing kerpat ngi ki pat baru em ba ha kan ka sinungkong ka banwan kandon ka peace march ka ban sedang no fire brigade ka menya shado Don Bosco lem kra ha ka ba ngin persangkat bala men pensutho iki brio sapang kan ke FCRA bat ke iki banwan chupang kan ka ai mata te kalong tam tahi ngi request ki pat ma la khasining kong uni tayo banwan hakhatwe beji po madam yuring hab ini dan ke jingalang pangila ikentu namba bon ki district lu kin poi hi sene kajing kentu jungi kamdei ke ru kajing kentu jungi ke sulong betang hi tu ki brio dakan mau ba kadan kajing ma ka bajur bah abakani ke amendment ke penwan menta na kaliang ke BJP nimar bang nakaktin pareng ki ong kalong draconian haba kalong draconian kamud ba kajingle tu BJP ti wala pen upshrip lupa bai baro khat ki institution khamtam hang ni habo Meghalaya jungi ki babon hi ki institution ki bapenya de ki balang ni bapher wada ki balang kristan mucu ong no te ki bon ki jat bendrio khasi bat ki we ru hang ni habo Meghalaya kidai ki ba lasi kila hel asan kila le school ka school jung ki babon hi kidai ki school jung ki kristan wada pang hayeng hasam dodon wa pang manu hayeng ni poi ki hospital ki babon hi ki penyat bitna ki sen kristan te menta kani ka amendment mo machu ongno ka jing pen pher ya ka an kadai ka ba kwa ka BJP hakata karukom ndai shu taman ong bante lakam kadai kepala long bai ban supan upshrip bet bakin hap iwe hedin kiwe bakan yo ban keni no kan mau ba ndai ban penyan ban keni ada dan ijing bakla batang kendian pislam tang ban register pislam tang ban renew ya license su kini no te haba ki kini no meaning ndai ba man keni tang wai tang kendian kini be baru khat kata ka kalak bende ke hospital kalak bende ke school kalak bende ke
kajing kentu jungi kalong betangi itu kipat bah haba phila le school haba phila he katu kaju ke institution katu kaju ke school katu kaju ke hospital ba phi julet barbar kakwa ya phi ba phin mi shakhmat namar ba phin expect ba kitu kinong tray hang tu bar kitu kinong penyat bikin mi shakhmat kamla benong namar ka sarkar kala te lakam lupa ki bagajing berngam kala dadan lupa bala dadan ba mi kinom renew ya ka license ki te lada ummi upat ba ngam tip manoban mi lada pidon kata kajing ngok khia ha kajing mut jumper khat jong phi lada phi sung thu ba phi ru phila he la san nakini ki school nakini ki hospital ki ba phila julat lada phi sngo ba ki khon ki kiti jong phi ru kim dei ban poi ha ta ka apon ka bale se kinumyo shu ban penyat kum ba ki jule namar ba ki khen bet ba niat bakla namar sarkar ka khen bet ba bro khoi ki bakla ni kwa taman shu kini no te kata ka jing tiang kawan ka jing mai ka ka imlang sa lang ka bahadian ta kada ha parlimen ru na kalyang ka congress mathai la bon sin kila kran bat hadu mentarum idang elong persha bhai mathai piatib bhai u tharu ru la kran bhas phangani wat lau doi udai makana u hindu ru ka jing kentu jungi kalong ba ngim dei ban pen klumhar na knong no khamtam ki nong sar lada ki ula banwan la simon de ka sinin kong ha ka khat wei be jim system hang ti hang madan yorung hab kata bengi khot ka fire brigade ground te nang tu ngini yan shadu shadon bosco balai ngili ya shadon bosco mdei ban pukulumar na ban kumno ka de silent protest tamba hadon bosco kindan ki jingkran je kibri bo pher balai bengi ya kata ru bengi nget ba umat don bosco udai utabala bo makum utoken uban penkan mau wingi baka education hapo Meghalaya ka contribution na kalyang kiseng nyam keladai ke wei ni ke pala jur bah te kalalong balik persya ke jing sedang jong ban shu ong no mo na ka institution kom Don Bosco bat kiwe tingi kwa ban persya kata bat ngi kentu ki pat ba la ta kalong inde ban ong ma chuan shom shit ne kom no la da phis ngo kata jing khia yawan ne join lang ke hak tu sni tang sikenta siten kalakut tang ka ta he khindian na kalyang jungi ni kwa man tip ko le shibon